Hadirin kijing jaya kan ad hapdeng ki khasi bat ki karbi hagathan khanduli wat hapdeng balabo eka peace committee ru ka klampoi shanu ka KSU West Giant Hills District kala banjor ya ka sarkar jala ba kadai pantem mardor ya kani ka jing ya kan ad haba kran sikilat pathai khubor president ka KSU West Giant Hills District haringkat ka jinga senran lam ki dukot jong ka CEC sengkme usamla lat par singkram ulaong bau dap da ka jing sokhia halor ka jing sha pendek ki nong khanduli hakinong karbi ulaong ru bakane kala jia bon sen bat kamdei shu ka sen ka badingkong ulaben rap ru bahadien ka jingkhang banyarung yami lani ban khayi pateng markaliang kala kta ya ka yok ka kot ki pat ba ki basong ha khaput ni kenturu nakaliang ka sarkar bakadai ban tuklar mardor umdai ban suthi athai ban susong klik ti habagila tip bakane ke jingjia kan at kadon kidai ban le na marmar na banta ban ai ke jingsong suk song singai ya kito ki nong song snong ki badon sakato kathain ho ni liyo ru ke jingtip ba kin sadon ba kin sa penbet ya kata peace committee handrai nakaliang jongi hi kaseng ni ong lada kine ki perlok karbi kim tra hi ban weng mardor ya kene ke jing penbek kajing penting bersmej ya kita kisnam kujongi dalilai kene ka peace committee kanam poi sai bana kaliang ke KSU hi kan jeng scam ban yada yo do usnam lah kano ka benta te kruak ka basai ni kran cik sarkar wat ai ba kading ka baklang menta kan bamdu ya ki ai baro ki badon sekito ki benta hendrai nge ketoi ka sarkar haba pit yo i ba kading kame lene ka kaklang gitu ke jaka pidai ban lej ban pelip no marmar kenang makan wan ka syong suk syong singai kene kadai ke keruak ka basai nakaliang ke KSU syaka sarkar bat siki perlok karbi nakapor ni syada ya kidok kisnam jongi ki badon syakaput khamtam ha bayadai bat kijing syak pendik ha kine ki briu ki banabar ki bawan nakaliang ka sarkar asam tenel nakaliang jongi men hakine ki singi bala da masan yo ya kapun kol halor ke jinghiar thma jong ki parado parasnam jongi ha kasinong khanduli nakaliang jongi marmar kum gi dekhot jong KSU West Giant Hills District ngila hiar marmar sakate ke jaka ban ai ke jingyada ban ai ke jingyarap ya kine ki dok kisnam jongi te halor kene ka benta ba kamdei syu kene tangkasin ka banengkong hendrei nakapor sikapor ki syajia hagini ki por beladep ngi iba nakaliang ka Karbi Anglong District Autonomous District Council kalabu ya ka tax gate jongka nakabenta ban krong khajana ya ki bayai lang ba jong tu surok ubadon hapok khanduli ubadang dei upur usam jong kajela ka jongi bat kadang dei ka jaka ka puta kinong sinong jongi nakasinong khanduli tenekaliang kaseng ni pendrem jur ya kene ke jingle donbor jong ki pai karbi jong ki nong karbi ban pendik ya udo usnam jongi bat bantang ru ya ki trep ki badon hagilang karep kilang karyang jong kine gidok kisnam ki jongi bat layo ru ki jingtip ba kimsya ya kine ki prasnong jongi ki badon sekitu kithain ban lai drang syakilang kha ki jongki segi jaka trai ki jongki kanno kalong kabasing opsi haba ni perkhat ya kene namar kidok kisnam jongi ki badan syakatu kathain kidai ke bai magarep karyang lada kimyo ban lai drang dai kin bam te ngiyo ro ki jingtip ba halor kene ke jingkhang jong kinong karbi wan nakaliang kini kisnong khandulero kimanse ban khang nakabenta ban yai lang bala ne ban kayak hayi ke ya peteng bat kine kinong karbi te nakaliang jongi ngin ai ke jingkersian ka bapura ya ka sinong khanduli bat kumju ya ki sinong khaput ki basya pendik hagine kinong karbi te kerwa ka basyai ni kwa ban kren sigi perlok karbi ke nok ka pendik ke nok ka pensat ya kidok kisnam ki jongi ki basa syakito kithain namar radap mlen kumne ngir ngidon ka benta kumno banle na benta ban penpai kala ya ka ka bapile pi pendik ya kidok kisnam ki jongi kane hi kade ke jingtlot jong ka sarkar ko jongi namar ba menchua kidon malu mala gitu ki jingkul mar hendrai nakaliang ka sarkar kamju tu klare
Kishu ayu kishu lej ban yakren re ban tuklar ban ong ban tuklar ne ban tek lakam yo ka sung suk sung sain kam judon menshwa kidon ki jingkul mar malu malang lej ban yakren bat kibor district ki ong nyin sapet nyin salek gumta henre kata ka jing yakren bat ki kampoi sya henre kana ki jing pendik kanang poi syu sya ka jing krau mo marsin weng ya ketuka tax gate ang to henre hadin pada nang to nak liang gine ki karbi kiwan ban hirtma biang kiwan ban thang ki be ya ki breu ki balai trep lai trang situ ki jaka ki be ya ki kimsyak ban lai trep lai trang situ ki jaka bat ki thang ki trep ki jongki nak takadau kawan biang tu jing ya kan anang tu te nak liang jongi ngi gentu ya ka je ciri siru ka de ban mi sakamat ban tuklar nak banta kan ke jing ja ramar ngitip ka jing jon jing district council ka de ban yada ya kendau ka siap ka de ban yada yo purusam lada kumne ki susngap kanong mentoy bakin long kita kinong mikmat lane kinong yada yo put sam lane kendeu ka siap mar menshwa da ki yo ban yale yawan ban ya khia pateng ka kiu ka yo kot ka kiu ka tri ka ta ka jongki andre manta pade kala long kumbai ya khandam kitor kim yo ban wan national kinne national kim yo ban le na shatai siliang takadau ka don ka jingta